khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong u la pyntip ba u la lum jingïalang ïa ki ophisar jong ka MeECL ban ïakren halor ka jingeh kaba mih na ka jingduna bording, bad ha kane ka jingïalang u la pyntip ba ka sorkar ka la shim ïa ka rai ban pynduna noh ïa ka jingpynlip ding kaban sdang naduh ka miet 11 tarik u Naitung 2022, bad u la ïathuh ruh ba mynta ka sorkar ka dang ïaksaid ban lait syndon na ka jingpynlip ding khnang ba ki paidbah kin ym don ha ka jingeh. Hadien kumba katto katne por kaba na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong ka ECL, kaba ngi hap ban mat se shuh, ngi hap leh ïa kane ka load shedding kaba poi kumba 4 kynta shi sngi. Te kaba nga sngewbha ban pyntip mynta ka janmiet, hadien ba baroh ki lad ki lynti ngi la pyrshang kumno ban pynlait noh ïa kane ka load shedding. Te nga kwah ban pyntip ïa phi ba ngi la rai ba naduh shibit shi janmiet ngin lift noh lane kan ym don shuh ka load shedding hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Bad kata ka dei hadien ba artylli kine ki unit jong ka MECL ngi la dep ban repair. Nangta kawei ka unit kaba na ka liang jong ka OTPC kaba ha kine ki khyndiat taïew ka duh. Te na ka liang jong ki ruh mynta ki la restore biang, te ki la lah ban supply power shapoh ka jylla ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi shim ïa ka rai ba mynta naduh shibit shi janmiet kan ym don shuh kane ka load shedding ha baroh kawei ka jylla Meghalaya. Te hynrei kawei kaba ngi dei ban sngewthuh, lehse ki paidbah, namar phi ka sektor ka bun. Don pat teng teng kiba na ka daw jong ka jingsniew ki, ka lah ban long na transformer, lane ka lah ban long na ka transmission line, ka lah ban long na ka distribution line. Ïa kita pat de ki dei kiba ka problem ka shait mih na ka por sha ka por. Ka lah ban long ba kyllon u dieng, ka lah ban long ba wan ka eriong ka ernit. Ïa kata ngim ïakren. Te hynrei ngi pyrshang hi katba lah ba nangne shakhmat kumno phi ïa ba ngin repair kloi katba lah, khnang ba ki paidbah jong ka jylla jong ngi kin suk kin saiñ. Te nga sngew ba nga dei ban ai burom kaba khraw ïa ki paidbah nongshong shnong da kaba ki ïashah shitom lang bad ngi kum ka corporation baroh kawei ha ka jingpyrshang ka jong ngi. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki ïakynduh, ngi sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki ud ki nam. Nga ïoh ruh bun ki phone call bapli na kylleng sawdong ba long ba ki complain ïa kane ka load shedding. Te hynrei kumno phi naduh shibit shiteng miet kane ka load shedding ngin lift noh khnang ban pynsuk pynsaiñ ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla jong ngi baroh kawei. Kata ka dei kaba nga kwah ban pyntip lyngba jong phi ki media ban pynpyntip lem sha ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla baroh.